na ai khublei phi baro kitu kibalaya ai men sim yanga ha kaba ngan wan no ha ka politics henry katu ka khubor kabayade bat kata ka bala yo sngo baki ong ba ini kong ilalik pan tiket banjeng MP Henry kamdei ka basok bat ngakwa ban pensyai hang ni ba leksi kadina kajing ai men sim jong phi ba leksi ngan sawan shisha ha katak politics ru ngamla ban ong tang bayam mentahi ngakwa ban pensyai ba ngasyat tiang ban wan hak politics bat ba ngam ai men sim ru ya kibriu kibadan burum ngam ai men sim ya kita kibriu kibadan hakikadan kiba pher kibadan haki taki ransan kiba nyoi kiba pun jat kiba ki kharau perkhat jongi kiba hakajat benriu jongi labun bah kiba ngila idei shisha bangin kedio yaki syakita kikadan jongka sensyar khadar henry lingba ka jingwan jonga manta daladi hi hakane ka social platform ngasong thu bakalong ka e ka ba pen leran kalong ka e ka penja burum namar ba ladang isu ngap yaki kat tu kat ni henry ka pathai kala shai pat kila ai men sim pat ki babun ba yin wan shisha hakata ka politics da kita ki priyo ki ba kharau ki jimbat jing perhat te ngaru ngampat tip yala dia ngaduna hai ngampat tip ngala ibiang hai bangan wan kat hakata ka politics henry ya mentahi ngakwa ban pensyai phi ban wan hak politics kampat shngan yang kum mangi ki long kemi kampat shngan ya kibriu kiba wan naki kerdan ki long jing kiba pat ki kerdan kiba dan burum naba hakini ki ransan katkum kiba nilayoi kadang pen ja burum shushu lada ngimpat la bangin penbet panwan ra ki jingkala hakajat penriu jongi ditang kata ka ba lingba ka jingwan jonga hang ni ngangai ba kanwan ra shisha kata ka jingkala kanwan ra sha kata ka jing sothu haki samla ki jongi ki balong ki long den jongi ba kani ka sensyar khadar kaladon kam shisha yangi ki long keme bangin mi shakhmat ba nen ai ki nuksa ki baha ya ki long den jongi bakin wan shisha ha kata ka sensyar khadar ka ba yat bet ya identi baki bandan shisha ha kita ki shuki ki badan burum katkum ki kam ki bangi trai bat katkum ka kitin ka bangi keren da ka ba dan burum dikata ka bang aku ban pensyai hang ni ya menta ngadang sotiang bangan wan hak politics namar ba kilabun ba kibala phone yang kibala ong kong ya chakmat wat num tiang wan ban pensyai hakajat ben riu jongi menta bangila dan kam kumpi kilong kumi ban wan hak politics namar ba kajat ben riu jongi hi lai kumbakan syak lap no haki babun jat ki rukom perhat dikadai kata ka banga kwa banwan khanang hang ni menta ba kata kajing mut kijing perhat jonga bangan wan hakane ka political field hi kalong bayam menta katkum kita ki comments katkum kita ki jing phone kita ki samla jongi kiba nakeleng kithan nong kendong ngam yakata tengar la be pan ong hi baki babu ni kite nak than nong kendong am dei bangan keren ben yano tang ba kita ki bela phone yanga kila ya thu yanga bang adei nang ta ti kamot baki babu ni kite na kata than nong kendong ki bela phone yanga dak baki pan pisah kipan kita ki korso jan kipan kita ki sniang kipan kita ki siar kipan lut ki kita ki dan kam jongki bat ba ki ong ba ya chakmat no ba pinmi no hakini ki transan jong politics ba phidan kam banyap yangi tekum kita di kalong ba kamlong kepasangan
kamlong kaba ngan pensilur yaki weiru banwan hakum kata karansa kaba ngi labu kendon penban yangi bat ngin bu susu ki kijing yangi shua bangin wan ha kata kaba ngin lek ya kata kalenti jong ka politics namar ba lesi ngim yo yaki shuki menta kadai kaba ngi dang dai kum yanga ngadai tangkum kalong kami kaba ngadon laki khun kikti kaba ngawan na kayang kasam kaba nga wan na ka kamay kaji kajong imei da kanong kati imei pa kaba kadai ka hok kajong kikun kijonga ngampat dai ka priu ko badan hak sarkar ngampat dai ka priu ko badan hak ta ka bot hawan kaba ngan la banda isen ya baro kita ki samlah ki plafon yanga de kata kalong hi kaba ngan sabu jing lada nga ai mensim yaki weiru banwan hakani ka politics lada kita ki samla jongi kilong kiba kempat yo ijengai kumno ban kentiu yangi kita kilong keme kumno ban kentiu yang kireu rang ba banwan hakini ki banwan hakani ka political field da ka badan burum ti kata kamot ba nakwa ban pensyai da ka ba bun kita ki bapun yang lengba kita ki jing demand jong ki bakin wanra yang ha kata politics kamot ba ngan sahab shim dakaram dilada layo pat ya kata syuki ka baki bila penbu yang baki ongkong ya chakmat ladang lawan pat ha kata syuki pat kamot dang lawan ha kata bor ban tauan ha kata bor sensyar ha kata bor sarkar pat kamot katu ka pisa jonga ka banga shimram ngan hap shim dah katu ko pisa kabadai bangan ai ka development kabadai ban ai ka scheme ya phi ki pat ba dikata ka bang aku aban pensyai ba onda lapoi ha kata ka por pat ngam sahap hap man her syukino pat namar ba yo phi ong sha ei kata ka scheme jongi te balai ngimyo kata te henry kalong bala da kalong ha kane ka lenti ka ba ngayat menta kalong ba ngan hab ya thu lupai phi lada phi pensilur yang banwan ha kata ka political field hi ka dei ba ngan hab ya da kata ka lenti ka bom dei bat ka ba kan sakta ya ka roi ka par jong kilong dien ki jongi te tang kata ngakwa ban pensyai ba kani kampat dei ka bakut jong kani ka video ka bang akwa ban pensyai yaki ki jing akiba wat la philaya ai ki ba bun hi pat ki ba dan burum ki bala ide yang abangan wan hakane politics ru ngade ban ai khublei pat yaki dei par khat kita ki ba wan hi comments ki ba keren ku kita ki kitien ki bangan penja burum pat kam dei ki ba bun hi ki bala syai pat ki bala ai men si menga ki ongkong phi wat jus ngap yaki comments ya be chakmat bat phin tray bet nakabanta ka jat benriu te kamot ba ladanga dei shisha kata ka briu ka bangakwa ban ai shisha kata ka kading syakri ya ka imlang salang kamot pangan khot ipi kipat ba ngan pensyai ba kani ka rensan jong ka sensyar khadar ka ba lada phiak kwa yang abangan wan kalong ba nganum pat la ban ai phi ya menta namar ba menta kita kinong mi khamat kibadon hakabor kidai kita kiba la bensyet ka sarkar bakin le na benta jong phi ki samla kita ki bala phone yang dikata kamot phila ban phone yang aru nang ne syakmat la phia dan kum kita kijing kabaya dei bet ki kam ki jam kata kamot ya kiba kita ki nong mikmat ki bala don ha kita ki syukiru kabaki la bakin ai kabaki la ban yarab bat kaba ka dei ka kamram ka jong ki bakin le ru kita ki nong mikmat jong iru ki yo ya kabor ki yo ka kamban treiru ladangi ki patba ni wat ya kita kinong mikmat bat ni nang ai bor ya kiru ba kinang syong na kawai katam sya kawai katam ladangi ki patba hi ni lek ai men sim ya kitong ta kinong mikmat bakin trei ta ki kam ki ba ni ki patba ni don kam ya kata ka roi ka par ha ka ta ka jella ka jongi datang kata kan sawan next video lada phi ki ba comment phi dang yai idon kam ya kata ka jing ai jing mot jonga te khoble shipun sa subscribe sa like sa comment sa share khanang ba yen dang la ban ai shushu ki kita ki ba idon kam na ban ta jong phi ha ka imlang sa lang khoble shipun